ngi perlong kerpang ya ke jing duai sya ka donut Bakhuid tam Jisu pad mindagas ngi hakaju kapor kade ka sngi buram janga donut batalem janga Maria teisoti pad kumjuru ke sngi buram jango Anthony Bakhuid unangle kambala bakrao janga balang bad hakane ka sngi badap daga jinga ega jingarku ngi duai minen ka sngi ngela rake ya ka sngi buram janga donut Bakhuid tam man upsnem hadin ka sngi buram janga donut Bakhuid tam jango Jisu irake ka donut batalem janga Maria teisoti bad ngi duai hagane ka sngi kawiru kade ka sngi saijain ka sngi ka babu kerpang naga binda ka Maria teisoti banle riubale bad ka jingrake kalong kaba arsha binda ka sngi namar ka sngi buram janga donut batalem janga Maria teisoti binda ka sngi nga kot nga veri pi vai ko himmen ko para ban puson kindiat halot ka donut Bakhuid tam Jisu mangas ngi puson halor ka donut Bakhuid tam Jisu mangas ngi kalongas ngi burom janga donut Bakhuid tam Jisu naman ngi baro ngi kit hapo jangi ya ka donut jangu Jisu ka donut kum ka jangu Jisu nagata ka daw manga por ngi duai riu bale sya ka donut Bakhuid tam jangu Jisu ngi don ka jing duai hapo jangi ko donut Bakhuid tam Jisu pelong ya ka donut jangi kum ka donut jamme ko donut Bakhuid tam Jisu pelong ya ka donut jangi kum ka donut jamme kanong kane ka long ka jing duai jangi barabor ngidang trang man ki jing duai jangi man ki jingri bale jangi kalong ban pelong ya ka jingim jangi kum ka jangu khabangi yong donut Bakhuid tam Jisu ka jingri bale jangi kam sakut hakawe ka dur jong Jisu badon donut ngimde ban sakut ru hakata ka dur donut henre ka jingrake ya ka sngi burom donut Bakhuid tam Jisu kalong ka jingkot ka jingver yangi ban pendimma ya ka jingyade jongi badu Jisu ban pendimma ya ka jingim Khristan jongi badu Jisu ban kindiu ya ka jinglong jongi sya ka jinglong bayar ba janai ba kod ba isne ba map jong Ïukharist yaro yautrai habang ipuson halor ka dono jong Ïukharist ngila banyo iya person jong Jisu hakama jongi lada ka jingra ke jongi tang kas ta sakut tang ha ka dono Jisu tenginum yai shaprang nginum roy Henry ngide bandon hapo jangi kata ka jingang nut bau Jisu nang roy na kata ka daw ha ka gospel jong yanis ka balai ar laipo u yanis baptis wong manga nang rit mau nang roy manga nang rit mau nang roy mano bade ban roy hapo jangi Jisu ka bamut jingi do Jisu jingisne ka jongu jing map ka jongu jing sngaulem ka jongu jing jem nut ka jongu jing sngerit ka jongu kabor jongu baro bade ben roy hapo jongi kabamut haba manga ban mapingi ong ilong Khristan ngi duai ngi mane yaw Jisu ngi shimenda mas Bakhuid ka jing kwa hapo jongi kalong ngakwa ban yapno nagata ka daw Paulus Bakhuid ula ong haka shiti shaki Pilipi lai pra uong yanga Ukris uim bada kalong ka jimmando yanga baniap kalong ka jimmando yanga baniap lada ukris uim hanga ukris ude banim hangi katsngi buram janga donut Bakhuid tam Jisu kalong ka jimben kan mau yanga badiapi ban penim yaw Jisu hapo jongi da kabayap halor kapop yaro yautrai tanaga taga dawang kalong ka jimmendo yang abanim it's a gain to die because lada manga bad mapingiyap katekana ngin sayim badu Kris ka haka jingim mensiyam jongi Khristan ngide benduai barabor bangin yap haka jing dolod jongi ngin yap haka jing dona jongi ngiyap ha ki jing siniu hapo jongi ki jing siniu kide ban yap
kapop kadeben yap, kajim bisni kadeben yap, kajim bitar kadeben yap, kajing brai kadeben yap, kajing auria kadeben yap, kajing kwaban auria kadeben yap, baro jait kajing siniu kadeben yap. Nakata kadao Paulus bakudu ong, yanga kalong kajim mandoy ban yap. Kadbang idang yap, halor kum kini kajing siniu kawe hadin kawe pad, kay kajim mandoy yangi, kajim mandoy kalong, Jisu nang roy. Kajing long uble kan roy hapo jongi. Kajing long uble kan stang ban sanshar yangi. But kajing long basiniyo kan sadu jait na kajing em jongi. Mintang ilaban tip. Wan ladang ilong Khristan. Wan ladang ilong gibalait plapop. Wan ladang ilong gibalait mas. Wan ladang ilong gibaduay rosary. Wan ladang ilong gibriyo ba puson ya kaktino bale. Ngi kam kalain banle ki kam siniyu. Ngimlin bun ki kam siniyu hapo jongi. Yes or no? Kaya kadao? Ngilong Khristan tangba ukris umbat im hapo jongi. Wan lada mangilong Khristan mano badang im hapo jongi. Wan lada mangilong Khristan mano badang im hapo jongi ki kam bamen ki kam jangado ngimbat penim yau kris hapo jongi warladang ipediang bonsin yau Jisu haka communion Bakhuid Jisu umbat im hapo jongi yaro yau try kane kade ke jing shisha yes or no ngiwan mas ngiwan convention ngiyang ban plapop Ngi perlong jing duwai rosary kaying ka sem jongi. Ngi late pilgrimage. Ngi late bon ki program baper kabay ade bat ka jing mensiam. Ngi late retreat Henry kawe kabinta ngimpat ino. Kata kabinta kalong ka jingim haka do. Ngi yale shitam ban penim ya ka jingim haka do. Ya ka jingim haka mensiam. Di kabamut Jisu umbat roy hapo jongi. Te wat ladangi shimenda baro kumgini ki program bariyo bale habangi ade bat ki himmen ki para ngi peni habarayu yau Jisu ne ya ke kam jonga do kadnongot na padang jongi ngi peni yau Jisu ya kiwe kadnongot na padang jongi ngi sam yau Jisu ya kiwe kadnongot na padang jongi ngi map ya kiwe kadnongot na padang jongi ngi koloi ben Yesu bat kiwe kadnongot na padang jongi ngi lombas bun mensiam kadnongot na padang jongi ngi isne ya kiwe kadnongot na padang jongi ngi lomba jemnun kadnongot na padang jongi ngi longi bas ngevrit mensiam kadnongot na padang jongi ngi long ngi roy haga jingkoit mensiam lada kum kini ki bampat jia kadaw kalong Jisu umbat sutid hapo jongi Jisu umbat stang ban sanshar ya ka jabin jongi ya ka perkat ka perdain jongi Jisu umbat stang ban sanshar ya ka donur jongi Jisu umbat sanshar ya ki kama jongi Jisu umbat sanshar ya ki skor jongi Jisu umbat sanshar ya ki tli jongi Jisu umbat sanshar ya ka met ka par jongi Jisu umbat stang ban sanshar ya ka jinglong shinrang jinglong kente jongi manoba sanshar pat mangi shimet ngimbat aiti alade how Jisu mangi manga ulong uba kongsan omdeshu Jisu hapo jongi yes or no manoba long kongsan manga nakatagadaw hainga sem jongi ni don jingyak kajia nakatagadaw kayinga sem jongi ki jod barabor nakatagadaw ngimlaban map yaki bayid batoin jongi nakatagadaw ngidikiyat ngiyay dauria ngiyim haka jingauria kababunjay ngiyim haka jimbishni ngiyakajia bat kibaryo ngimla yay sha yakiway ngimla yay map yakiway namar bale manobaim Ïukharist manobaim hapo jongi manobaim kapop
kalong Jimmy jong ka jinglong hapo jongi kapop kan stang mi habang ialong paralog bat kini ki jinglong hapo jongi ki ultimate result jong ka jinglong jongi kalong pop kan mi ni stang ban le ya ki continue ya ki way namar ka jingid kan sange da kawai pat ka rukom ladangi on ka jingid kam don shu henre ka jim isi jim bishni jim bitar jingauria kadon ka donut Bakhuid tam Jisu ka bamot ya ka jingid uble hapo jongi ka jinglong uble hapo jongi but lada ngimpat im ya da kata ka jinglong kai ka ban sajia ya ultimate result ya ka jingmi kaddu kalong ngin sa kellalong nom penya briu ngin sa kellalong gi baklim ngin sa kellalong gi batu ngin sa kellalong gi ba keren lamler ngin sa kellalong gi briu ba tam sneng ngin kellalong gi ba mane blaitao ngin sa ino yau ble laiwe pin ban ngin stang ban mane ya ki blaitao namar bale hapo jongi don shu ya ka jingi duble don shu ya u person jongu Khris te bale kabalang kabu ya kasngi burom jong ka don Bakhuid tam Jisu ban yarap yanga ba diapi ban puson jilliyo hatong idon shisha jingi duble hatong idon shisha ka jingi sene jongu Jisu hatong idon shisha ka jinglong Jisu hapo jongi yaro yautrai ko himmen ko para kadbangi puson halor ka donut Bakhuid tam Jisu kawan hakama jongi bun kie baro kabayade bat ka donut Bakhuid tam Jisu kabaning kong kalong kawan hakama jongi kalong ka dur jongu Jisu badon donut dur jongu Jisu badon donut habar baro manging idon donut henreng imjubu donut habar namar ngim don donut banbu habar ladang ibu donut habar nginom imshu yes or no nginom imshu henrik haka dur jongu Jisu ngidon ka donut habar u Jisu laban bu donut hangnoru henreng ngim laban bu donut kadbangi mon sato niem namar ulong uble Henry habangi puson hangallor kane kabenda jongga donut Bakhuid tam Jisu ngidon kam ban puson ro haju kaju kapor hangno kadon ga donut jonga hangno kadon ga jingim mensiam jonga kumno nga yade baki parabriu jonga kumno nga penrit yalade ha ka jingim jonga kumno nga penim yau Jisu hapo jonga nanda kane kalonga jimur jonga dur jongga donut Bakhuid tam Jisu ngan sawan pai biang ladang ilapol nangda kane ka dur jongu Jisu ka donut jongu Jisu bale bu kumne ban yarap yangi ban puson halor ka jinglong u person jongu Khris naga daw haba pipe dia ka statue omde tangka donut marwe henreng i yau Jisu baroka we hangdo ya u person jongu Jisu kummangi u Jisu u yang hakama jongi kummangi bat ka donut habal kanne kane ka pengan mau ayu yangi ha ka person jonga lada u Jisu wan ngadon ka jingjap yaro yautrai haka person ubriu haka jinglong ubriu jonga ladang apdiang pura yau Jisu ngansa don ka jingjap kumba don ka jingjap haka jingim jong u Jisu namaru Jisu ula shashitam habangi ped yau Jisu badon ka donut habar kumba ula penpau shaka pinitu shaka mano Margaret Mary Alacock u Jisu la penitu yalade kane kalonga jim pennitu ne jim pen pau jongu Jisu shaka babaro ka parte kaba kulmar kaba im kulmar kaba im happadenge tuma happadenge jingya kulmar jingya kajia ba kive ke jingsini kar kom Jisu wanong lada pikwa ban lai lui na kum kini ki jinglong pide bandon kamensiam ban berattili yalade shakane ka jingi id jongu Jisu kabam jukella yaro yautrai
Hallelujah. Hallelujah. Habang ireke ya Sngi buram jong ka donut Bakhuid tam Jisu ngide bandon ka jingang nod baka donut jongi kan bikka kan kerlalong ka donut Bakhuid tam ngide bandon ka jingang nod hapo jongi baki donut jongi kan kerlalong ka donut Bakhuid tam balengi kot ko donut Bakhuid tam Jisu perlong ya ka donut jonga kum ka donut Jomme mot kadonu janga kaba minda kamlong yeru so ni kadonu jongi kajingim jongi kamlong yeru kelem kane kajingid jongu bale hapo jongi nakata kadaongi on perlong ya kadonu jonga kum kadonu jomme kaya kajinglong jong kadonu jongu Jisu kalong Bakhuid tam kadonu jongu Jisu kalong kadonu Bakhuid tam kelem kano ka jingdo bria kelem kano ka jingdo bria kelem kano ka pop te khabanga duai Jisu perlong ya kadonu janga kum kadonu jame kaya ka bangitrang ngaru ngakwa balong Bakhuid ngaru ngakwa balong Bakhuid katnongud na prenjom pipi puzon haba piduai ko donur Bakhuid tam Jisu perlong ya ka donur jonga kum ka donur jomme hato pitrang balong Bakhuid leze kabangi duai kum neru ngidon hapo jongi ngaduna pisa ngakerdo palat ngamdon kam gijam nga ngo jingjar palat hainga sem jonga tenga ko ban lai loi da ka ba yaso lang ka we bat ka donur Omde tang hadu kata kaba pitrang balong rikuit. Kadnongot na prenjombi pisay duai balong rikuit. Pi duai na kabindayo bunsin. Habang apang duai jur ba? Yes or no? Habang apang duai jur bale ngako banyo jingkoy jingkia ha kane kabinda jongga met. Habang adon jinjin jar haying gaseng aduai jur bah ban lai lui na ka jinjin jar namar baleng amdon jingsuk nadu kap taka por lami ka jingol mar esorno to kato pi duai na ka binta balong rikuid hang du pi duai ba pi kwa ban lai lui na ka ne ka jinjin jar haba ulo jombi udi kiya du ya tanglang kumne pi duai rosary ka ve hadin ka ve pat bale namar nadu ka por ula di kiya omdon jingsuk shu haye tapi duai na benda ayu bapikwa banyo jingsuk bapikwa banyo biang uta ulong normal minda ulog jombi ulong abnormal yes or no pikwa banyo ulog uba normal omde abnormal tebi duai bau Jisu en benkala kabamod yaw ni ubri ubadiang di buai tangla habapi yoi ki kunjambi ki dakai ne ki di drag ne kim kongushu pi duai Jisu penkala ki kunjanga namar kim kongushu bale pi duai namar nadu ka por wala dakai pimji yotia pormit pi kusala yau barabor esorno pi tingru tendeng yau tendeng wan ban berengem ya pi tendeng wan ban ratari banong seis kloi pisa namar ngakwa ban di drag te piting barabor wan haba pitiaru pormi piting namar lano unwan ban pin kersiu ya pi ban pan pisa te pi duai nakabinda jongo bale Jisu pinkala kaba mut iya u ba un sange ban di drag pimju duai Jisu perlong ya u rikui kata kalong kabai pat kabinda yes or no jawab te bon ki jingduai jongi kalong nagabinda ayu nagabinda ka jingdon kam shipor arpor kadene kamde wan minda haba pishong duai hangne piduai ayu piduai Jisu ngapang palat lano men pen koi tianga ngamla shashu ya kaneka jimpang topi ap ayu nagabinda ka jingkoy tantang ni perlong healing service hangne mangis ni pale
Don ki brio ki wan na do min step ngi stang ban prolong jing duai shi po baje ha do shi baje shi tengka poi hapadengane don ka mas Bakhuid don ka jimane sacrament don ka jimpla pop nang dang don ro jimpan slep aro ki ba pang ngi bukti ba duai hadin kane don ke ba aphang do fathers nga ba duai se kerpang hadin baro kane ka lai kanta program ka bangila duai adu ka donu dia ki brio kinap ha ka jingkang ha ba kut kyang father nga ba duai kerpang yanga ngis ngosi na mar hadin baro kane ka jing duai mas bat ka jimene sacrament ngela duai baro lai kanda yaki minta ki wanong father kabamut ngi do jing karman mar kim shimla duai kindia tru ha kane ki lai kanda kilang api ayu nakabinta ka jingkoi jingkya da ka ba duai kerpang kim kein kordor mas kim kein kordor ya ka jimene sacrament sautu niem te ki wan kumne ke sausi na mar kim par sautu ye kane kade ker kombon ki brio ki duai won ki brio ki wan convention ro ki leit pai tili lada pishong hangne tang nakabinta ka jingkoi jingkya yaro yo try hallelujah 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 namar ka jingtumu ka pangdu jong ka jingduai jongi kalang ayu bang akwa ban roy stet haga jingoi do blay ngakwa balong rikuid yes or no ne pikwa pi ongkom no pikwa ayu bale pi wan minta kas ngi hangne pi wan le ayu minta kas ngi hangne balong rikuid ne banyo jingkoi ngat tarai bona prenjom pi wan naga binda ka jingkoi jingkia om shimla wan naga binda balong ayu rikuid in sa paid part endang ila temen yes or no balong rikuid dang biang keporken minta saya ngaban minta ngakwaban pahu pahai ngan perkat balong rikuid kat bangat tia jing dia kejatru klam ki kliru klam ki ketiru klam ki hakata kepor ngiong rap ko try yes or no menjur ne klam menjur minta pat kat bamon kane kade ke dur bon ki Khristan ki ha kane ke juk yes or no leze pis utanad ladanga yalap yapi prosperity gospel leze don bon ki ba wanshane convention nagabinda ka prosperity namar ngadon garam ngade ben lai lui ngaduk palat ngakwa ban snai kikun jonga kimbadio kam te Jisu de ben yarap kloi ban yo kam kikun jonga kishong interview de ben pas ya ke interview yes or no amde banga kran bay Jisu kerku ya ke ne ke binta baro satu niam Jisu pay na dong shadong amde ba unum kerku sa kerku henre ngakwa ba pins kautu kaya ke jingkor jong Jisu yangi kam kerpang kabangi ang syapanga donod Bakhuid tam Jisu kaya ka ba Jisu terang nangi kasuk ya Jisu ban pen goy tiapi kasuk ya Jisu ban long respa yapi satu niam kasuk ya Jisu henre ka palat ban lopan perlong rikuid yapi ka palat ban perlong rikuid yapi ban long rikuid pide ban menjur satu niam banlong rikuid pide ban menjur lang badu Jisu henre bon ki Khristan ki menjur badu Jisu namar bale u Jisu u buru hapo jongi ya kamon la jong kamon ban ji mon ban ngala ban katba mon ngala ban long lindo ngala ban kinia mas ngala ban pede ke sacrament ngala ban pen biang ban ngan kele kado kadwai ngala kinia mas ne yam yapi ngalas nga plapop ne yam yapi kadba pi pan ngala pin biang yaka registration jompi niyam ngala ai niyam yap ka certificate baptisma jompi ne certificate jingeto jompi te ka sakaye pat pedon kam ngala ban kerli sadu niyam khaba ki brikiyong upet yaka kam jongi wanjingo yaka donggendong up kiniam mas upelong mas man gas ngiutrai te ngim duna eye piru pin sa ong henry kae kabau Jisu terang nanga kalong nakane ka jinglong ordinary life
Ni deven roy no siya kaway pat ka jinglong kabong extraordinary. Na ka jinglong ordinary life, siya ka jinglong ayu extraordinary. Ni deven pinganjang yalade na ka ne ka jingim kaba malumala, siya ka jingim kaba kam janay. Nakataga daw Jisuang to long ki ba janay kumba upa beneng Joby ulong uba janay. Yaro yaw try. Kabamut kadonud Bakhuid tam jangu Jisu ka challenge nga badi api balong kam riyubale kam kuid haka jingim jangi. So to niyam. So every Khristan malaki Khristan kideven kindiyo ya ka jingim jangi siya ka jingim ba extraordinary kalong ka parte jongi rikuy. So to niyam minta katnongud na padeng Joby na kaneka normal life ha kaneka jingim ka baman kasngi pela penganjang yalade siya kaneka jinglong jongi rikuy. Hangda don sacrifice, hangda don jingshitam, hangda don jimpang, hangda don jimmong, hangda don ding, hangda don dimbana. Ngi part, ngi im hakane ka jingim, ngim kwa dimbana, ngim kwa ding, ngim kwa jingshitam. Yes or no? Yes or no? Ngi duwahay na kabinta kaye. Minda don bu na padang Joby pela bu jing tumu shanoru. Hakita ki jing tumu baro pela to ayu. Pila tip, pila to ayu. Kaya ka ba pila to hakata ka jing tumu? Kadnongod na padang Joby la to Jisu perlong yang arikuit. Perlong yang kikon jang arikuit. Kelam to, yes or no? Sa topat hadin, yes or no? Yes or no? Mindam don kamban to ya kene baro. Sa topat. Minta tengin pay ya kaba ordinary life. Yaro yaw try. Hallelujah. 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 Kaperteka yardstead. Ngidon kaweka jingjia minda kadang jia hakaperte baro kaba lese lada pe pule ya ka kot ko barne snap na ka social media pin sa yosno kaweka jingjia kadang jia kilanga perte kalong El Nino kaba mod haka duriao minda ka ka stang ban kluit palad pat kata ka jingkluit kan sa one be halor baro ka parte don gi jaka ba kluit palad don gi jaka slap palad baro kine ar binda kabama lada slap palad ka don jingslai lada shit palad don ga jingiap turkong ya ki jingtung jingtem ya ki beriu kalem kalem bam gadi lada slap palat kibriu kiniap haka don eye baro arliang kalong bama minta usnem kanang ka ki scientist baro ki atulupa tolong bala pen kare leze lai binda na kane ka perte population kiniap na mar kane ka El Nino. So to name lai bin not lai binda shi binda na ka lai kin sayap na mar kane ka El Nino shano kanjia hangno kanjia ngimte. Ngi barong ilong ki bating ya ka tuma. Henry palat ya ka tuma ya ka jingkala jong ka mariang, jingkala jong ka suin, jingkala jong ka ayom kalong kabama. Namahar bale lada ka ayom ka kela ne ka mariang ka kela ngimdon eye ban bam bandi. Wad minda hangneru ngim jus ngau kluit katne hatne. Henry minda usne ngis ngau side palat, ngau shit palat. Kabamut ya ka El Nino effect kadang jia what happening jongi hangneru El Nino effect kadang jia ki ong kan senang jur shushu katman nang ya di kipo to palat ya katuma kamariang kalastang banisi yangi ya roya utrai Nios ngo habaka roya ka pop haka parte haka Genesis ka ongkom no ka parte kan stang ban priyangi ka parte kan stang ban priyangi Yel Nino kalong kawe ka jinglong ka parte stang ban snongyayangi
Kaparte kastang ban snongya yangi, but kastang ban pri, kam ju perlai dia kia ba pentengen yangi, minta ka perlai dia kia ka ba penjen jar yangi, ya roya utrai. Hallelujah. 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 Tinaga taga daw ko himmen ko parang ngi perkat kam lele yangi banim kadba mon, kaparte kan ong kadon gajima. Kamariang kanong kadon gajima. Kibruyo sa udong jongi ki ong kadon gajima. Namar lada mangaban mapi ngim treben penbe dia ke jingim jonga ladang ngim penyasrim dur badu Jisu ngim laban nim shu hakane kaparte ngim la shu banim kumbang itrang hakaparte namar ka ap yangi ya ke jimma ka we hadin ka we pat yaro yautrai. Hallelujah. Hallelujah. Nagadaka daw ko himmen ko para ngide ban traisitam ban perlong ya kadonur jangi kum kadonur Bakhuid tam Jisu means I needed to become a saint. I needed to become a saint. Ngade ban kalalong rikoy donur Bakhuid tam Jisu kapengan mau yanga badiapi ba ka jingka jingtrang jangga baneng kalong mangi iwei pa iwei ngi kalalong Kuy, omde riu tala. Ngide ban long? Riu kuy, omde riu tala. Riu tala ki im kumba im mangi minda. So dunia. Riu tala ki di kia ki ong sale ayu bandi kiad. Hang no hato haka Bible kalong pop bandi kiad. Ki riu tala ki klim, kin keli. Bale, baro ki beriu ki yim komne. Baro ka parte ka yim komne. Sale ayu ban yim komne. Riu tala ki perkat. Bale ban syong kalam sakramen. Ngila ban yim komne ro. Hado mendang ala yim shipos nem kalam jia eye. Ngala tit kendo, ngala snaying, ngala tit kali. Ngalong kam seiso ban ya ki beriu bale. Yes or no? Yes or no? Kiri tala ki kirli bun ki jingkirli katkum ka jingtau jonga parte katkum ka jingtau jonga parte. They measure their life according to the scale that is set by the world before them. So dunia kadon ka jingtau balasna da ki beriu ki pe da kata ka jingtau ki biang neyam but ki ong hoi ka biang. Banim kum neru kam parte kam juang kalong kapop. Mindangi im ha kaparte ka ong kom no kaparte ka pengsanya kapop. Kaparte ka pengsanya kapop. Ban syong kelim kam lele. Bandon bun gilok kam lele. Bandi buai tanglang kam lele. Bandi drak kam lele. Ban penyap briu kam lele. Ban le kano ka kam seniu kam lele. Yes or no? Piong kum no? Kaparte kadon jingtau minda ban sawutu hatongi imba ka jingim jongi ngide ban don hakakti jongi ya ka jingtau jongka beneng donod Bakhuid tam Jisu kalong ka jingtau jongka beneng yangi jingtau. The measuring scale of God is in the hands of Jesus in the dur hakadur jongka donod yaroy utrai. Hallelujah. Hallelujah. Teminda ko himmen ko para habang ipuson ya ka donor Bakhuid tam Jisu ngila banyo ya ka dur Jisu ka dur jang ka donor Jisu niyo ya ka dur jang ka donor halor ka donor jang Jisu dangi ya ki kinjri shia banangda donro halor ka donor jang Jisu ya ka dimbana hapadeng ding Dimbana happadenka ding. Halor ka donu jangu Jisu don ki jimong. Don bon ki jimong haka donu jangu Jisu. Nakita ki jimong kami ya ka umba ka snam. Kane kalong ka dur jang ka donu Bakhuid tam Jisu kabang iyo kabang imlin habang iyo haka internet habang iwadia ka dur jang ka Sacred Heart of Jesus. Lada pipet binia pinsa yoi yakine ki dakishin baro haka donu Bakhuid tam Jisu. Kay kabakine ki dakke kayangi haka jingim jangi.
Kay ka ba Jisu kwa ban hikay yangi penkan mau yangi lemba kane ke jimpeni ya kadur jong ka donur jongo. Kalong ka ba itenad. Bara mangi ngilong ki ba mlin ya ka donur. Kikun samla ki mlin palad. Kikun samla ki kam yid ya ka donur. Yes or no? Haba ki yid samla kade ka donur ka trik kam ha ka jingim jongi. Ni barang imlin ya kadur donod. Henry kajing sausi kalong. Dona ba kibriu kimlin ya kadonod Jisu. Buna pedeng jongi imlin ya kadonod briu. Ya kadonod jong Jisu. Namar ba imlin palad. Ngim palad. Da kadonod jong kibriu. Ngi duna palad. Ya kadonod jong Jisu. Ha kajing jongi. Yaro yaw try. Yaro yaw try. Hallelujah. Hallelujah. Ko himmen ko para ladang ipe dia ka dur jong ka donur Jisu nilaban yoi ya ka shia halor ka donur shia halor ka donur buna pedeng jongi habang ileitre haki kalau habang ya lendi tenteng ki dung shia haki ja jongi ladang ileitre ha kalau bonsin la shamong ya ka keti ya ka kija jongi da ki shia Ladangim sumar ba ha ka ya ki yang jongi lese ki mauro kin rong ha ka kejas la kejat bat ka ngis ngopang palahat bat ngim sotanat kata ka jingsu namar ladung sia ha ka med jongi mindang ipet ya ka donor Bakhuid tam Jisu ngiyo ya ki sia saudong jong ka donor jongu donor ka yang nagabenda ka ka donor ka yang nagabenda ka jingir yes or no. What does it the heart represents? Kadonod kayang nagabenda ka? Jingid. Henry, kadonod yung Jisu, rengkat bat kadur donod, don siya ka ba mo, Jisu ang, kajingid rengkat bat ka jing siya shitom. Kajingid rengkat bat ka jing siya shitom. Ngipat, nginpoy siya do siya no ha kajing manejongi, ngipoy siya do donod kalam siya. Ngikwayo, what we pray for? Kaya ka bang iduay? Iduay nagabinda ka donud kalem? Ongjan? Kalem siya. Ngikwa donud? Kalem siya. Ujisu pat utarwa? Donud? Rengkat bat ka siya. Kabamud? Katsa ba don ka jingid? Hangda don? Jingsha shitom. Lada manga bat mapingi ong ilong Khristan. Ngide ban sawto rengkat bad kane ka jingge Khristan ngade ban longro bakkaloy ban shashitam nagabenda ka jingge kagene ka jikka ba menda kibriyo kim ko shashitam kibriyo ki jaitu palat menda ki Khristan ki longe ba jaitu ki longe jait ba jaitu palat kim tre ban duai Ki duai teng. Kim ju duai hayinga sem jongi. Kim lab porsche ban duai. What ban duai ro kalonga jingshit tambon ki Khristan. Kamda me mangi ki Catholic ban pindep she round rosary kalonga ba shitam balat. Yes or no? Ban pulek India Bible kis ngo shitam balat. Ban late mass ki shitam balat. Lada ka balanga penbana baroshis ne momdon mas chongkop haying ki kam kemen penban. Yes or no? Ki kam kemen penban lada ki bam bishop uang ko pai Khristan pilaban shong haying enai wanshu mas chongkop haying ki kam kemen. Buon ki Khristan ki late namar tang ban penda biya ka rukom. Kilait mas tang ban pinda biya ka rukom. Omde na marba ki don ka jingid yaw Jisu. Yes or no? Piong kum no. Ladang bakala pilaban penbe yanga. Always a question before you. Buon ki Khristan kim sngawutu baleng ilait mas. Buon ki Khristan kim ki pinda biya ka rukom. Kim ju don jingid hapo chongki namahar bale
ki kein yaka jinge jong ki kalonga lifestyle kane kalonga lifestyle kane kalong kawe ka lifestyle jinge jongi kalonga lifestyle rukom em jonga ngalong kun catholic kive kilong kive pat ki kinhun Khristan ki mane katkum ka jimbata jongi nga mane katkum ka jimbata jonga badasale ayu a kind of lifestyle Christianity. Tina kataka daw ko himmen ko para kambadon jing say so haki inga sem jongi kambadon jingalla haki himmen ki para jongi kambadon kano ka jingkar ko bonsin haki inga sem jongi namar ngilong Khristan kalem jing shashitam ngilong ki Khristan ki bakit ya ka donut kalem shia donut kalem shia Jisu terwayangi ya ka donut badon shia kabanang roy ya ka jingit ka jingsha shitom rukan roy na kata kada bon ki brio ki bashong hangneru lada pistang banduai kam shirhem lada pishim ya ka jingrai panlom kam rio bale pinsa ya kendo bon ki jinge ha ka jinge mensiam jombi pinsa ya kendo bon ki jinge ha ki inga sem jombi lese ningkong na ulok na kalok na kikon nang da ter na ki marjan marpa baru ki brukin stamban kawang mau yapi so tuniem baru ki brukin stamban kawang mau yapi namar ba pishim ya ka jingrai ban long riu bale pilashim ya ka jingrai ban long koi nama rengkat bat ka jingit ka jingsha shitamru kan roy sted namar kane kade ka benda jong ka beneng badu Jisu uki kayangi ya kane ka benda ngitip Jisu ulakit buon ki jingmong haka medjongu Jisu ula shashitam palan nalor kane ka shia badon haka donut uladon donut kabamut namar ba uit paladu kloy bentar tukri tukraya kamet kapad haba ki shipai kila simbat yawu daka shabut kabadon lai binda lai kawe ka shabut don lai tiliki terlai kumto hamal ki tudu jongine don ki shing jongi lamborot nangda don ki nar kabakia bad kaba sembat nar ba pelun kan san stamban tombor ya kamet jombi siapat kan sastang ban sa nanda habatan pat kan tar no ya kamet kumne kabamot kane kalong kadon kumba shi kilo sauspa gram ye shisin la sembat kumne ki ong kumba laipo ne saupo sin ke shipai kila simbat ya kumne katasin kila simbat ya Jisu kishia kishing jangi lamborot la rung jilliu sni do jangu Jisu kadba kitan kalatar lord kakini ki por bona pran jambi pidam pen kare bantung kuba ezorno te pi baro pela pindon kam tractor lese kito ki bakam rispa kishnong ki don tractor ki pa ye ki tractor don bun jait kini ki shia kumdo kadba nang yard nang ti jilliu ya kataka kti baro denim de haka ju ka dur jizuru ulasha ya ka medjongu bahaun perlong ban besembai donu jongu Jisu ka penkan mau ban bet sembai haka donut kamensiam jongi ula penkre ya ka lingka ka bayar kane ka longa jingsha shitom jongu Jisu ya royo trai hallelujah nangda ki ong katkum ga jingwad binia shapanga jingmong katno tiligi jingmong kedon haka met ka pa jongu Jisu shwaba unia ki ong kakaba peit ya kataka jain turin ki ong don kumba laispa hadu sauspa tiligi jingmong baro shiriniang jongu Jisu kane kalong ka jingwad ya ka science henre Jisu penpau yalade shakas Bridget Bakhuid badula ong ya ka
Bada uladon haka medjongu san hajar praspa saupo tilli ki jimong haka medjongu. San hajar praspa saupo tilli ki jimong haka medjongu. Ki scientist ki on kumba sauspa tilli. Lada sauspa tilli ru kabiang bay. What she mo ar lai tilli ki jingmong barit haka medjongi ka penshitam hadu katno yangi. Lada Jisu don ke jingmong hadu laispa hadu sauspa kataru kalong ka jingpang ka ba shirke. Henry Jisu ong omde kumba san hajar praspa saupo tilli ki jingmong haladon haka medjongu shwa banyap. Yaro yautrai. Hallelujah. Hallelujah. Kabamot Naduka por la kem yav Jisu hadu ka por Jisu la yap halor ka dembana udang kit halo jango jimmong kawe hadin kawe pat naga bindaban pen gandang ya ke jingmong jangi naga bindaban pen kod yangi naga jingshitam jangi naga bindaban perlai lod yangi naki pop jangi yaro yautrai pis sotuniem naga takadaw donut te itnan ban pe Henry Shaling dat jongane ka donut kadon ka kawe ka kana ka ba jorong ban puson. Understand? Ngi sautan na ban bu donut. Ngi sautan na ban bu donut haka profile jongi mobile profile WhatsApp profile very easy to keep yes or no? Ngaburu minek me kinigis ngiro donut haka status very easy. Find something from the internet and upload it very easy. Mindate yangi te suk ban upload donu would Bakhuid tam Jisu to isne yangi pray for us very easy. Henry kae ka ba pelong yanga ban pedia kane kae ka ba pelong yanga ban mane yau ka donu jongu Jisu ban duai hakamat kade kane ka jingshi tombaro kawe haka jingim jongu habangi kran shapanga dembana barokoi kabaki Roman ki shipai Roman ki pindon kam kattau kumba shispa hadu shispa laipu san kilo shispa hadu shispa laipu san kilo but don't roki ba on ho Jisu shimla ra dembana pura Henry ula ra tanga ding pengiang Halo jongu ladade kata ka dim penkiam marweru kattau kumba saupu san hadu sanpu san kilo kata ka mod shi barni kaw ladangi ra na yi na ka dukkan shaying lada piha banyat ke jab haba poi shaying belatai es or no sanpu kilo kaw minda hakane ka por don banut ban kid minsuale se por nongendong don surok kibru kid minda te man laki jakala poi kali subha yes or no Lada ban ra rogi ra arangut laingut namarangi ngi kam kia palad banya ka khao minda so ngimla ban kishu khao namar ngi tai koloi namar bun gi klei namar ngi duai barabor ban perlai tiangi na ka jingshitam ta lor la roi ka klein ha ka me jongi ka doksa jongi la ring start don borshu yes or no ngi barong ilom broiler chicken minda ngi barong yem kumno broiler chicken yes or no broiler chicken te bu barabor haka sem badai bam banyai rukim nut ki shong bet ki bam da ka ba shong ba da khabade ka por ban peniap shu peniap ni bam broiler chicken ngiru ngi kalalam broiler chicken namar broiler chicken kam juturwa jingkalai ne ye menda tanga protein yero try te bun ki Khristan ki broiler chicken namar ngim shim kwa ban shashitam kendiatru Hallelujah. Hallelujah. One long hallelujah rom don bor na margilam broiler chicken. So duniyam what ban ya rom don bor shu. Hallelujah. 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 Kadenyam de. Kane kade ke jinglong jongi. Kane kade ke jinglong. Henry Jisu pat hadin ba ulapediang ya kata ka jingsha simbat baro. Ukoloi ban kid kumba ki ong kumba Henrius pa meter ye omde tan palat na ka jaka na yeng jongo Pilatus shadu shalum Calvary kumba Henrius pa meter ye duna shi kilometer ka jingjingai ban Henry na ka binta jongo Jisu ban kid kata ka dim bana kalang ka ba namar
Om don borshu, om don snam shu haka medjongu namar, ka medjongu ka kirlalangkom ka lingka bala lur. Ka medjongu kalalangkom ka lingka bala lur, la jawlut ya ka snam, la jawlut ya ka bormet, minta part ban ra ban kit ya kata ka dim bana ka langka ba Nakata ka daw ko himen ko para habang ipay ya ka dono jongu Jisu, ngidi ben sauto. Kadonod ka itu hangi syapanga kana jong ka rukom bawula penim yangi habangi pet biang halo ka met ka pa jong Jisu ngiyo iya Jisu balami pat na kibayap ngimyo i ha ka met jong yaki jingmong baro esorno ngaong katkum ka Brigita Bakhuid don san haja trespasses saupu tiligi jimmong baro ka met ka par jong Jisu katkum ka jimbatay jong ki scientist ka don kumba saus pa tiligi jimmong enre hadin ba ulami pan na ki bayab ngim lapshu ya ki jimmong light no katno tiligi jimmong ha ka met jong Jisu haba ulami pa Kadno tiligi jimong don hakamed jong Jisu aba ulami pan na gibayap. Don giba ong sau, don giba ong san. Pilaban minjur, sau ne san, minjur no kloy. San. San tiligi jimong Bakhuid Jisu ngiyong holy wounds of Jesus. San tiligi jimong Bakhuid jong Jisu tenteng kibru kiba kamru yubale kiba duai wa. Daka jingidu Jisu tenteng ai kane ka jingmong Bakhuid syaki beriu balay nandang yong kilayo stigmata holy wounds of Jesus haka medjombi bapin shashitom lambard u Jisu yaro yautrai hallelujah Temindang idi ben sautu ko himmen ko para habau Jisu lamipat ulo don haka medjongo santilli ki jimmong te shanola jabaro ki veipat ki jimmong lapin kuit namarula sa arsngi laisngi hapo ka jingtep te ki ta ki musla baro ki lat kerlan haka med kalapin koi dia ka jimmong esorno tamba kita ki santilli ki jimmong ki lakam jilliyu kampat biang gapor ban pin ko itia kita denum de esorno de gumda pisokum no om de gumda war hadin ka jimmi pa jong Jisu Christ labu ya kini ki santi liki jimmong jong Jisu santi liki jimmong ki Bakhuid namar kini ki long ki jimmong kabakadaw yanga ba diapi ba pinkan mau yanga ba diapi bau Jisu lami pat na ki bayap u Jisu layap badu lami pat santi liki jimmong ka pinkan mau yangi u Jisu ulayim kumangi ulayap kumangi badu lami pat naga benda jongi yaro yautrai Nangda kinong batay yakine ki jingmong Bakhuid jong Jisu kiyong la pensa kine santili ki jingmong wan hadin u Jisu la kyu shabeneng rengat bat kine ki santili ki jingmong kadba udang don habeneng udang kenmau yak jingi dakaba ula penim yak parte kine ki santili ki jingmong uppa ula pensa ha o banong kon pe daka jingmong Bakhuid jame melati yak parte baraka we kane kalonga jimpen kan mau yaw Jisu ba unang kan mau diangi nama daka jingi dulati dianga ba diapi daka jingmong Bakhuid jongu yaro yautrai hallelujah ba kine ki santili ki jingmong hakamet ka pa jongu Jisu kalongoro yaka jingyarab jongi ban nge lada omdon kita ki santili ki jingmong hakamet ka pa jongu u Thomas Bakhuid unum yolad ban nge ba u Jisu lami pad na ki bayap te ublay ula pensa yakine ki jingmong Bakhuid hakamet ka pa jongu Jisu kanamba ngi ki banget ngin sayong nge ngin dub im da kabapet ya ki jingmong Bakhuid jong u Jisu ngin nge kumu Thomas Bakhuid haka jingim jongi yaro yautrai hallelujah
Hallelujah. So tu balik ini ki jingmong badang sa haka mejongu wat hadin ulamipat naki bayam nangda ujisu uladondru yaka jingmong kadu kaya kata ka jingmong kadu jongu Jisu layo kawai ka jingmong kadu kaya kata ka jingmong kadu jongu Jisu shaka krum jongu kane ka jingmong kadu jongu Jisu shaka krum ulayo kadba udang imne hadin ba ulayap hadin ba ulayap kata ka mod ublay ula pensa yakini ki jingmong baro kumga dakka sing jonga jimpenim yaka umbat ka asnam batu inaka krum jongu kala urlong naka med bayap jongu bat kane ka jingmong uru kalong ka bakong san yangi ban pengan mau yangi daka jingisene upenim yanga badiapi daka jingisene udang terwa hangi yaka Ïukharist Bakhuid yaka sakrament daka bangi imbiang ha rengat badu yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para ka jingid jongu Jisu katuid halo jongi naka donor Bakhuid tam nang dangi don gading ka jingid ka baklang nagabenda ka parte nagabenda ka mensiam nanda kadimbana kalong ka jingking bapinya kandu yang ibat ka bening de lemba kadimbana ujisu penim ya ka parte kadbangi pe dia ka do janga donor Bakhuid tam Jisu abang yo iya kadimbana kalong ka jingking jongi kelam ka jingking ngimla ban poisha bening kabamot ka donor Bakhuid tam Jisu kakadaw hangi ya ka history jimpenim yangi hakane ka history jimpenim manga badmapi ngide ban shashitom nangda Jisu penkan mauro kine ki santili ki jimmong aka donor jangu bat ka met jangu ka penkan mau malle ki jimmong omde ban duno na ka met jangi satuniam malle ki jimmong ladapi tuwai Jisu nga pangkomne pengoid no nga shitong komne per lai ludia nga Jisu un kadaw ya ki jimmong ha ka met peit ya ka met janga ka met balamipat ngaru nga don ki jimmong badong sa sale ayu ya pi lada ublay ulatumu pide ben poisha beneng rengat bat kini ke jingmong kabapi don u Paulus bakudu la duwai Jisu pelai ludia nga na kini ki shia bad ublay ong kababan sano kata ka shia haka medjambi I had a thorn and I prayed, Lord, take away this thorn from my life. And God said to him, I want it to remain in you. Tentengi duwai. Jisu penku dia ki ingasem. Jisu penkala kabamuti ya ulog jonga. Maybe Jisu labu ya ulog jombi kum u shia. Kumushia, but renkat badu neushia pensa kerla long recoid. Understand? Tenteng don't give a do jingerman. Let's say ki bu jingdumu kindai si in Bible convention. Kabakut kindai si in Bible convention ulog jombi uladi arsha minda. Udi arsha. Pila one convention kindai si ba un lailui naga jingdikian. Habakut kanovena jombi uladi buaid palad arsha. Minshua one poi shaying, minda unju one poi shaying, shutia surok minda. Uso jonga, jingduwa novena convention kalong, ulogu di minshua malumala, minda ukerlalong unundi kiat pura. Ujisu un peitiapi, pin peitia ujisu, pin kerlia ujisu, bale hadin ka novena, ula kerlalong kumne, ujisu wang ngalabu uta ushia, nagabinda jombi ko kun, renkat badu ne ushia pin poisha, beneng. Understand? Kabamut ko himmen ko para, mallaki shia omde ben jana ka jingim jombi, mallaki jingmong omde ben kuishu naka, jingim jombi don katto kadne tili ki jingmong kaba Jisu jid ban pensa happy ya kabala pensa kansa ha ka jingim jombi
tat hadu ba pin poi shabening. Ha ka jing duai jombi wat num du jing garmen. Sauduniam. Wat num du jing garmen. Wat num du jing garmen. Lesi unsa nam pin shai shushu yapi. Unsa se ya ka babhatam na gabinda jombi lemba kiniki shiabaro. Yaro yautrai. Hallelujah.